Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Deputy Commissioner Jongka Eastern West Khasi Hills District uba W Langstieh haka arpu artrik ulaber arhajar arpulai. Ula Plie pajba yaki artli ki sem di Dohkha yaki bala babisa Lyngba ka scheme jongka sarkar pedeng kabala ai kerteng ka Blue Revolution arhajar khatpra arhajar khakhandai. Yagini ki artli ki sem di Dohkha la Plie haka jingalang bala pelong daka office jongka Fishery Officer Eastern West Khasi Hills District hayau Langstieh haka jingsa khilang jong usiem ka hima nong klau upa EMPMs emli ki menteri jongka hima nong klau ki nong yalam shnong Superintendent of Fisheries jongka West Khasi Hills District uba ER lalu ka Fishery Officer jongka Eastern West Khasi Hills District ka kong JL nonglan lembat ki nong ri Dohkha. Nakaliang jungi sengawanong ban kuplaish pun nang naga Fisheries Department bakala ai kene kala senyang nak benta jungi nak benta ban penyo ai kene kumba ka High Court rumosa kala pas ya ka an nak benta wat ki ka jingdi do masi do senyang bat ki we ki jaj jingdi ki badai hi ki nak benta ka marbam kala kentu ya barok kinong de ba kin pendon kam da kayet khnang ba kan like na ka jing khnang ba kitu ka marbam kan long ka koi ka long ka koi ka khia kan nomora kan ka jingpur jingpang ya ki badai ki benta ya ki nong bam nomor kata kan neru ka kios le ne ka fish outlet ka pengiyo kalong ka jingmentoi na ka benta ban yada khamtam na ka jingpur jong ki jingpang te ka nora e ka koi khia ha ka imlong salang hak snong ki thau bat ki ba pendon kam ya ka ya ai khublai shibune ya ka Fisheries Department bal yo sarkar me kalari ka pla pni yo ngi ni ka scheme ai ba ka ni ka fish outlet hang ni kemudian po yo ka yo Langstieh kanlong kanuksa kalong kejeng peniut kom ya barok kinong wan yo kinong syong yo kinong di depan kinong di dok bat kum chu kinong di dok ha ba kini bot nuksa ya kan ko kom di ya kan dok ha kan di po yo nak bantang jong hima kon yo ari ki pai nong chek sinong jong de ka than jong ka de ka hima jong hi ba dong ni le kat bala habra ki banta ban wan ra ya ka ka khia ka bebet ka biang ha po ki nong chek sinong jong hi na kam ta kini ki artali ki retail outlet ka jing mang pisa ka dei Shipolak but naka Shipolak 2% kadai ka subsidy but 4% but kadai ka contribution nagaliang ki beneficiaries hagani ka project kadon ki components kum kajing tei ki dukan kidon ki refrigerator kidon kitiar ban ot di ki Dohkha kum ki white ding shan do bat ki we de ki jonan kam ki badon kam hapo kadukan bandi ye ki Dohkha kani ka project kalong kam tam e ban wanra ya kajing di ye ki Dohkha ki belong fresh ki badang shu wanra na po pung bat sawanra podukan penio ya ka Dohkha kabadang baha kabadang fresh kabalat na gino ki jing bu lupa ha ki jing song bala bu burtha bat le se la ber bat ki jing ber ban pen slam ya ki Dohkha ba ki briu jongi kinio ban thet ya ki Dohkha ki jing bam belong fresh ki bom don kano ka jing ta ya ka ko khia nangta nomor bakade
ka skim ka project jong sarkar kidon kirul kikendon benbut ba da kinong di Dohkha basong hakini ki retail outlet kata kan long kejikai yakiwero kinong di Dohkha lane kinong song yo yakiwero kan long kanuksa kakam ri Dohkha kadi gawe ne kikam ka bai employment ka employment mde tang ban ri henry ban tong ban le parking ban transport ban poi hayo kata kadai gawe ka banta jong kajing ai employment ya ki nongri Dohkha kabar ka employment ru ya kitu basong dukan hoj ni ai yo beneficiary le beneficiary onom la ban song dukan proses singi marwe wahab don kam hi ban ai employment yiki weru kaunra employment mdai tang kata ka kentiu ya ka yo kokot na kaleng jonga ngasu kuman kentu ya ka department sobha pli khambun su namar ngat tep ha baki popun ma ki briu jongi hakane ka dong ka thany khamtam ka district jongi kiri Dohkha bat ka climate ka ka yahap ba ka demet ba bandri Dohkha khamtam bini ki thany mangyong rimen ba penno seri boy district na kan tu kan pham ya poro kinong snong ki bodon jaga khamtam bakin sim mi ka kabu bakin wan jakman ha kaban yo jeng mentoy na ka fisheries department da ka ba phiri Dohkha ha ki jaga ki pung bat ba phin bat phin kiu ha ka yo ka kot bat kum juru ha ka kedan jong ka jengim kalong ka jeng ku ya ka district ngai kublai khamtam ya ka management jong ka ne ka yo Langstieh kepada hapo ka jeng peniai jong suim ka hima nong klau ba kan sobha ban yarap lem ban ai jaga bat ban jit lem ru ye ki beneficiaries ki ba don kalat kalenti ban penkiu ban kentu ya kan ka kam ban ri Dohkha bat ban di Dohkha lokal